Balay on kenya tang daga snam yo balay nakabanta ban yo amam yakipom. Balay u balay unamam yakipom lem dapan mi daga snam. Kini ki jingkeli ki long ki badan kam ba hadu kata-kata ya kita ki hun Kristen bakin tem ba kane gade gawai na kita ki mau bersiu jong ga jinge nyau Yesus Kris badde leng ba kane la ruban tim ya kata ga jinge e barlu ka jingpin im e jong utau khur lang brod jong balay. Tia ka shithi jong upol syaki Hebrew ka ba khandai arpo ar ka ong. Ki baro lapan kuai daga snam bad khlem ga bapan mi snam omdon gijing mam ye gijing palan ngathrai bawat kita ki badang long kita ki nyam barim jungki ki nyam terau jungki kile ya kene ke Hebrew khandai arpar baru ngengej bagi tip syai ya kata te to mentang in ya phai shi ka Leviticus khat nyau khatwei ka bong na ba ga jing im jong ka do kadon ha kata ka snam tingala ai ya ka hapi halor keduan ban penlong ya ka jing penyesuk na ka benta ki mensim jong pi na ba kane ka snam go ba penlong ka jing penyesuk na ka benta ka mensim te to mantangin pala jing mod bha syakane ka santan na ba ka jing im jong ka do kadon ha ka snam te ya kane ka kentien jing im hang ne lapan ya habru ya ka bat ka kentien mensim na marlada ngi pej na ka original bible ka bala tho ha ka kentien Hebrew ki panan kam da ka kentien nefesh ka ba thau direct ia ka mensiam bat kadan ru hateng ba ya kane ka kentien nefesh ki thau sha ka jing im lane sha briu ka shong kat kum ka jing dawa jong ka ta ka jing tho te manta ladangi phai shi ka Leviticus khat nyau kharwai ladangi ong kum ne na ba ka jing im jong ka ta ka do kadon ha ka ta ka snam te la sngaw no ba ka ta ka kentien jing im ka shupen i ba tang na mar bala don ka ta ka snam hau tau jing thau kum ta le ya i ya u ba u deu kan jabe im u ba shudan ka jing im batang kumta lakut no ken ka jing mod jongka te henre ladang ibu langpan bat ka kentien mensim harangkat ka jing im kumbala lab haka Hebrew Bible ka baong nefesh ka bamon ka mensim lane ka jing im tingin yo ya ka senten ka mensim lane ka jing im jong ka da kadon haka ta ka snam te habala ong kumni ngis ngau thu ba kata ka do ka badan ka snam kam dei e tang ka do lane ka men ka basudan ka jing im haka henre ka dei ru ka men ka badan lang haka ka jing im ka men ka ba kan jamin sim ken bat kata ka men sim ka dei ka bor la ne la ban ong da ka pharang ka dei ka life force ka ba pen khi ya ka jing mo jing perkhal jong briu ka ba ai ho briu ba untip ban perkhat ya de ba undan ka jing tip lem ba undan ru kata ka bor ban bisyar la ne ban sinsyar la de la ne la ban pensyong ne ken ya kata ka jing im jong u la ne la ban ong da ka pharang to reason the world ba un pensyong ne ya kata ka jing im jong u long kumba ong uway na kita ki ustad philosopher uba pau ba uday Rainy Descartes uong ba cogito ergo sum kabamon nga long ubriu day namar mga tip man perkhat utip man perkhat namar ba udan ka mensim hapo jongo ti hangne hiru ngila ban snothu ba kadai ka mensim ka penki ya kata ka do la ne kamen jong ubriu bat kadai makaru ka basen syar ya ka jingmon jing perkhat jong tau jing tau ti kumbala ong ba ka mensim la ne ka jing yum ka dan ha ka snam tiladangin pejerno lane penmi no ia kata ka snam na kata ka do kamot ba kata ka mensiam lane ka jing yum kan du no lane kan mi no na kata ka men pad anda ba kala mi na kata ka men kata ka mensiam lane ka jing yum da ka hukum jong ublei kumbala tho ha u Ecclesiastes khat ar nyo job way ar phoi sam shispa sau ar khandai do lai pho ki ong ba anda ba u briu la yap no bat umdan jing im shu kamet jing u kan kala de pe lane kala pui pui lane kala pan kala shu khando henrei kamin sim jing u pat kan lek phai pat show tau try ubala ai ha u ya kata kamin sim te ya kane sepet ru haga Genesis kal nang ba ar khot nyo bantip shai bha ya kane bantip bau de bulai wa ai kamin sim yau briu ke menta ngangen pilas ngau thu ya ka jing mon ba kamin sim lane ka jing im kadon ha kasnam te menta ngan wanra biang ya ka jingkli balai ondon kam dagasnam na ka benta bansat ya ki pom bat ki jing palan pi onda bala penjau ya ka snam jong ubriu lane umrat kata ka snam kan perlong ya kata ka jing im kan du bat ka mensim kan ino ya kata ka men bat hang taru kan wan kata ka jing yap bat kata ka men kan kala de peino ti hang ne onda habang ila penjau ya ka snam pele jingmot ba ma kana ma phing singau thu ba anda habang ila penjau ya kasnam ka jing yum kan du na bat ka mensim kan mi na bat hangta kan wanra ru ya ka jing yap ha ta ka men te hang ne ka pen i ba kasnam ka dei ka jing yap
bat ka jingkut no jong ka jing im lane ia kata ka jing im la pun kut no hakasnam hakadul jong ka jing yam te menta tongin ya phai shu Ezekiel khat phra sau bat khat phra arpho uang ba kamin sim ka bale pom kata hi kan yam ti hangne ka ong ka mensiam lane ka nefesh da ka hebrew ti hangne ka krenshai ka dei ka mensiam ka bale pom hangen plus no thu hangne ka dei ka mensiam ka bale pom omdei kata ka jingyam ndrei ka dei ka mensiam ka badan hagata ka snam ka bale pom ti menta philan em ban koneng bat ka Leviticus khat nyau khatwei ngangen philala phidang kan mau ni em ba hagata ka snam ka don ka mensiam lane ka jingyam ti hangne ka mon ba kadon ka minstiam lane ka jingyam ka bale pop hagata ka snam la bande ka pop ka bayar pateng lane la bande ka pop ka badan hi hagata ka snam lane hagata ka minstiam jong to brio ti mentangin yes ngotu ka ei ka ni ka pop ladangi pe na iwe yonis lai sau ka ong ka pop ka de ka jingle ba klem hukum klem an ka de ka jingle palad ka ba pen ken ya ki hukum jong bale ti ladangim la ban im ka kum ki hukum jong bale lane ladangi le palat nakata ka ba ubelei ukhang persya ingi banle kamon bangi lale pom ngilale palan padanda ha bangi lale pom ladei ru banyam mat kamin sim ru kanyap namar ka tin ubelei ka ong hakar roman riu arpulai ka bainong jong ka pom kadei ka jingyam mat kane ka jingyap ka thoru syakata ka jingyap jong kamin sim ka bangi yo I hau Ezekiel khat prasau pat khat pra arpau ti menta balai la don kam snam ban knya nakabenta kita kipom dede kumbala batai hak Leviticus khatnyau khatwei ba hak snam ka don ka minstiam la ni jingyam te kumba baro hi nila de ki nangpom hak jingyam briu jangi ba kata ka snam jangi kala tingin kala le pom kumta ngin dei hokru banyap namar kipom ndrei ublei ukwa jangi ba baneng ubadap da ka jing isne te kumta hak tang barim kat kum ki anjong Moses te ublei ula hukum ban kenya daki marat lane ban penyap daki marat ban penmi snam kenya ki hakajaka jong tong nong pop khanang bau tong nong pop unyo la im naki pop jengu hakajing sia la dei ban crush lane ban penyap no dau tong nong pop ken tang bau ublei ulong em ladangin penyap lu tong nong pop te kum no bat unyo ban la im takadau don kam daka snam jong ki wei lane daka snam jong daki marat ban yap hakajaka jengu ba un la nakata ka jing penrem lane nakata ka pom jong ka jingyam te ka hukum jong ublei hangne ka long ba mangi baro ki bale pop suda ngila dei ki nong pom ngila dei ru ban yap no shisha sundan henre ladangin kala ka bamon bat ban penmam na u kamot ba da ka jing ie bat da ka jing isne jongu unyo ken ban mam yangi naki pom henre ladangi penmam makna lane ladangi yasaj makna hakata ka jing knya shaw belai henre ya kata ka an ka bau labu hab dei be ban pendem balada dang le pom on yap de hi te haba kumta ban ailat yo briu ba un kala da ka jing isne jong ble kumta uble ula ailat da umrat lane da kamrat bakin yap na kamanta jong to briu ba pom khnang ba mo u un yo ban kham im slam karta jong u ane un yo ban le shakata ka jing janai ban pan ba dala de yala de ti hangi andala kenya da ka snam ki marat ha kata ka duan jong ble kata ka snam ka long kum kadak shau ble baladon balayap na kabenta jong utaw nong pom bat kum juru na ka jing penmi ya kata ka snam hakaduan jong bale kalong kum kadak ka jingyap namar la ong ba hakasnam kadon ka jingyap bat kani ka jingyap jong kata ka snam rad kalong kum kadak ka jingyap jong kata ka snam riu kabadan haka ka mensim jong ka pom ane ka jingyim jong ka pom kamot ba anda habala penmi ya kata ka snam rad kalong kum kadak bala penmi ya kasnam jong utaw nong pom ban penyap lane ban penkut ya kata ka pop jengu ti anda bala penkut lane la penyap ya kata ka pop jengu ha kata ka snam rat kamot ba utaw nong pop ulalat ken na ka jingjap kamin sim jengu ti kini ki e baro ki de ki dak lane ki jingle ki bathau show Jesu Kristi ubadai khun lang bro jong belai ha ka balo ye I ba ula sha penmi snam ula IT hi yala ka jong ka jingim lane yala ka jong ka min sim syakata ka jing syaknya na ka benta ban sya haga jaka jong tong nong pom khanang ba utaw nong pom unyo la yem te ka jingmut hang ne ru ka long ba utaw we ba unyo ya ka jing im lane ba un im
kadon kam ban yap de ki wei pat na ka banta jungu long kum kanuksa habangit kan ngibam Andrei habang ngibam pat long ngin hab an penyap yo jing thung ba un long ujuhur bangin yo bam long kum bang lai sim no ken ya ka jing im jong taw jing thung khanang un long ka jing bam na ka banta kan ni ka do jongi pat kum juru lana ngibam de kono kono ka do ngin hab ban sim ban penmi snam ya kata kamrat ane utaw marat khanang bangin yo ban bam yaki namar lada kita kinom yap nginom yo hire ya kata ka jing bam la ne ya kata ka jing im ti kum juru ha ka bakan jamin sim na ka banta ka men sim bakan im don kam ba ka we ka men sim pan bakan yap na ka banta jong kata khanang ba kata ka we kan yo im pan long kum ba ka tin hu belai ka pen i ha ka Genesis lai ar poi na ka paong yo adam ru uban ka tengah jong u utrai ba belai ula thau ya ki jingkup sne ba ula pen kup ru ya ki te ban pen kup ya ki da ka jingkup sne bantap ya kata kale ran jong ki te ubelai un hapan penyap dagi merat lane un hapan pejar ya ka snam jong ki dagi merat khnang ba on yo bantap ya kata ka pop jong ki batru ya kata ka jingklem ran jong ki te kumba phai biang shag Leviticus khanyo kumban sngotu kulum yaka bangi sngotu ba ubelai da ka jingai e jongu ula simna da ka min sim jong ki dagi merat haga jaka jong ka min sim jong ki dagi briu ki bapom khnang ban pelaj na ka jing penrem na ka jing palat kamon la penyap da umarat haga jaka jong briu wala da utau marat umdei hok ban yap ru un ha ban yap pat tikum juru jisu umdei hok ban yap na ka banta jong tau briu la ni briu longkum kadak ka jing yap jong utau marat hi ndai khnang ba kasnam jong utau balui lui ba unkit ya ki pop jong utau riu palat kumta la penni snam yu khnang ba utau ba palat un yo ya ka jing mam namar ba lada utau marat ulong uba om lui lui bat uba hong unam la hiru ban yap na ka banta ki we kamot ba lada un yap ru un yap na ka banta la dehi tagada utau marat uba la kenyaru undai ban long balui lui bar uba hong namar balai ba kini ki e bara kitak ki ba kadau shu Yesus Kristi hakaba mau udai bahok baru baloi lui hakaba la khotru yu kum ukhon lang brod jong play uban kit je ki pop prathai baru basha ya kata ka jingknya jing yap ban ai ya kata ka jing pen im ai pre ka jingkali pat kalong balai ba ka jingknya da kimrat kamdan bor than lane kamla bante la kam ya ki pom kadau kalong ba ka jingknya da kimrat ka susat tang ya ki pop ki ba ubrio ulale ndre ya kata pat ka ba unsale kamdan bor ban khangla yu anda ba ula ha ba ki jing pen shai ka bomot ba kata ka jingknya da kimrat kamla pen kala ya ka donot jong ubrio ndre ka dei tang ublei hi ubala pen kala yu ubrio pat ka ktin jong ublei hiru ka ong namar ka bomla ya ka snam ki masi kertong bat ki belang bankit no ya ki pop jong ubrio ndre dei tang ublei hi tingangen ba wat utau badang im hakinem barim jong uru usnutu yakane balada poi ka kheb ba on hab ban kenya da masi ubalang kalong ka ba e sisya khamtam le lada dai ubadum ubakardu namar lada un ham ban kenya da kita ki marat ki baramdar te ha ka jingdum kamon ulak kon ben bat la thikna ba un yap bet klem jing pen im bat haba umla ru ban pendem ya ka jing kenya uta un sasya kantaj na yeng nasem bat kumju ru un syabe snang ban kani kan penmi ru ya kata kajing isi apeding si jing sisem sikur sijan lada daily ya ki por handai kalong ka bakham e susu kajing penstom te haba uta un syak kantaj kamon ba lada dai ka kan thai le kita ki pateng jom karu bara kin ngan ha kajing tim bat kajing klem ran ru baru ka ba klem dan jing pen im show te haba kumta ha ka bakun kan yalam si kajing jarben te haba kumta ma kumbangi syania hakita ki snamrat bakin kit yaki pom jongi te balai ngi dang syam jing e kan syania hakasnam jong khunlang pro jong balai Yesus Kristus bun kit yaki ta ki pom jongi balai ulatib bangi namla bande syu ya ka jutang barin wat ulawan da mau hi ban ai e da ka jing pen im e ban pelaj na kita ki jing du ki jing kerdu te balai pan kadang e yangi mo bangin syania hau tau balai balawan hi na banang syakndo pat haba ukris lawan ban ba iki pom jongiru omdei e ba ba tangi taki pom andrei open kelaru ya ka donut ya ka men sim jong ubriu nong ru pi ba ka jingban khia jong ka pom kalong ka ju hi lada dei ba rispa alani lada dei ba dukru kalong kum ju hi ka jingban khia jong ka
Prabanget kumju ru ki parlo ki bape ya kene channel ngan ong phi ba ka jingya dei baru Jesu Kris kam dei ka jingya dei ka balong hakan yam ndai ngan ong phi ka dei ka jingya dei ka balong karpang bha ka balong direct bet badru ka balong personal bha kata ka jingya dei ka ba dei tang hapadeng jong ubriu baru blei kumno ngintip ya kata ladangi pet na ka Bible pin yo i ba ublei ukren by directly personally ha utala ne kata ka brio ki bala jot ki bala rem ki bala paj ka donon uklong snam jongki ki ba omdon jing kermen shu ha ka jing sya penrem ha ka pop omdei tang ha ka pop bro re ha ki jing pang ki jing stom ki ta ki jing yele ha ka jing em jongki bat kani ka Bible ka re tien jong bolei phin yo snow ba ka kren by direct personally ha phi hanga ki bala jot ki bala rem ki ba omdon jing kermen shu ka jing em jongi tinga ongi phi ba kani ka jing yedei ber Jesu Kris kam dei shu hakan yam ngongi phi lada pidon ho Kris phim sngotu ire ba pidon hakan yam rei phis ngau ba pidon ba hakata santi jong trai wadai mu balayalam kani dei mu ubayalam ya kata ka jing em jong phi bad haswa pangan pun ya kani ka jing kren jong ngaru ngan kren katkum ka Bible ka kren mo yo phi ong banga shu yalap da kata ka jing start jonga rei kten ubulai ka ongkom ni Isaya san pulai saw hadusan shisha ulaba ya ki jing khuslai jongi bar ulakit ya ki jing sngosi jongi panban ngila nyau ya u bala penmong bala sho da ubelai bala penjenjar nrei la penmong ya une namar ki jing rengkang jongi la penluet ya u namar ki jing le bom hok jongi ka jing pensitom ka jing suk jongi kalong halor jongu badda ki jing jingam snam jongu la penkhia yangi mathayas prakat nyau uhi ula shimti ya ka jing khro jongi war ula ba no iya ki jing pang jongi Isaya nri huai wei mensiam utrai ulei udon hanga hau Jesu Kris ken na ba utrai ula pensle yanga ban yalap iki babha ha ki ba jemnon ula pha yanga ban span ye ki ba pat ka donon ban yalap ya ka jing pelai no ha ki ba laring merau ban iya ka ba pli ya ka bendi ha ki ba la syate syakum baru bleiru ula ong wanom du jing kermen hau Jeremia arkhandai khatwei hadu khalai na bang atip ye ki jingmon ki bang perkhat shapang jong phi ong trai ki jingmon ke jing suk ken te om ki jong ke jing sneu ban a ye ke jing kermen ya phi ha ka por bakut jong phi te phin khat karpat yanga bat phin yolek ban duai hanga ngarungan sha skor ye phi bat phin wat yanga bat phin shem yanga ha ba phi wat yanga dala ka donot baro khuble shibon tengini kintin shawulai kan long kapuram aman